Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ringkat bat keri India baru Kawei hagani ka khatsan tarik u August ngin rakhi ya gajing dap nyop san snem jong gajing ya linti jong gari India kum gari ka balai dot hagini ki nyop san tali gisnem kiladon shibun ki kuma kiba kum gari ngilala banjam shakmat ndre hagaju ko por pat kidang dondu shibun ki kiba ngidang sanut bat kidon le lese kiba ngilaban ongru ngidang saadin bat ngidang don kam banjam susu shakmat ringkat daga jinge trelang bat daga jinge simbentalang jongi ki nongsong snom hagani gari kabalai lot tinrei hagaba kum gani kapor hagaba ngi rakhi ya gani ga jing ya linti gaba nyop santli gisnam jongari India kabalai lot ngasnodei ban penken mauru yalade lani ban penken maulang yingi lang baro yala ka jong ka history lani ka ka baja hagani gari ka ba ka jongi nyop santli gisnam menshwa but minum dei ban klet yagani ka jing shisha ba arsnam hadin gajing yo lailo jonggari India kaladon ke jinyatai ke bajur hagani gari ke bai ke jongi halor ka lawe jong ga Hima sima bad ke Synshar ka khadar nagabenta ki Hima khasi badru nagabenta ka khasi ba Jaintia Hills district ka bahag tu kapor kaladei ka benta ka bapura jong ka sarkar bilat tingim de ban klet yagani ke history bahaka arp kundai tiri u yayong khandai spa south kundai la penlong la nila thau ba la ple Paidbah yagata ka khasi states constitution making dorbar bat kani kadei ka dorbar ka bakia kren bat kia tai ya ka lawe jong ka Synshar ka khadar bat ka Hima sima hagani kari ka bai ka jongi ka ba minta ka la kala long Kawei na ki jilla hagari India ti hagani ka por nga shukwa ban puli bet na ki jingkren kiba lapau hagani ka khasi states constitution making dorbar but ngan sot tang ya ka jingkren ka jongu Professor R Thomas ubolong way na ki nong mikmat lani way na ki nong yesimmenta haka khasi states constitution making dorbar but yagani ka jingkren ka jongu Professor R Thomas nila ban shem haka kot ki Hima khasi balatho dai ba L Gilbert Shulai but ngan puli katu kani ki jingkren jong Professor R Thomas kari jongi kaladon bok bala Ailad ban yosno baro artli kini kilinti kiba ki nong terwa badan buram kila pensyai bat kila batai ya ki jingmentoy bat ki jingmentoy Kawei ban yadei bat ka sarkar hapo ka schedule ka bahenriu jong ka draft constitution kari India bat Kawei pat ban yadei shibet bat ka sarkar India klem da yait lingba ka sarkar Assam kari jongi kaladon bok shisha haba kini kinong pensyai kila kren kum ki rangba ki ba idri bagi kloy ban pediang ya kanu kalenti ka ba khamba ngan beteng susu ban puli ya ke jingkren ke jong Professor R Thomas kani kalong ke jingmut habangi ong bangi dei ban don nong mikman haga dorbar thawan kani kalong ke riti jongi ba onom Synshar mon yengi henrei dakaba ngi amon lam lada ke India kan thau an yengi ngiru ngi dei bandon nong mikmat haga legislature jongka kumjoru lada ka Assam legislature kan thau an yengi haga jingi dei batka ngin omla ban hun ni ban sha lemda ngi don nong mikmat haga ta ga legislature kumban ong haga ktin pareng
no representation, no legislation. Kani kalong ka jingkren ka jong Professor R.R. Thomas Hakakasi States Constitution meeting dorbar. Baladaw Professor R.R. Thomas uongye gitu gikintin no legislation without representation. Kata ka jingkren ka jong R.R. Thomas kadang yeng hadu menta. Baladang ikwa manginyo ia ka Synshar ka khadar Paidbah ka banella bat ka baklan. Ni donkam bandon ya kinongmi khman lani banya yo benta ban pha ye kinongmi khman ki banya tai ki banya kren bat ki ban thau ye ki an ki bala ban kentiu ya ka jingim ka jongi ki bala ban kentiu ya ka ri ka jongi bat ki bala ban kentiu ya ka jella ka jongi. Ngim dai ban Ailad ba ya kata ka Synshar Paidbah ba an Knieh no da Tang Kawei ka Kynhun lene Tang Kawei ka bor ka ban le don bor yangi ka ban pin saja bat pin sosat ya ka jingim ka jongi tikumta hakani ka por ha ka jing rakhi ka jongi ya ka jing dap nyop san snem jong ka jing lai lut jong ka ri India to ngin kam kenti ya ka ni ka jing lai lut bat ngin wan ra biang ya kata ka Synshar Paidbah ka banella kuble.